Ka literary festival ka bejulong man laus nem hagani ka kenti ka bamentaru kalaya chaprang hanan polok bat habai kren bat ba polong do ulaong ba ka jingpen long ya ka literary festival arjar arpusan kalong ka spa ba ban yaine hag jing perkhat lang ba ka jingtho hagakot hagani ka perthai menta ka ba ke breu kila long rau ha ki mobile phone bat ha ke internet long ba ka ni ka jingpen slur ban puli ka paniar biang ya ka jingmut jing perkhat jongki ban phai biang sakabor jong ka jing mudur ka ba wan lang ba na ki kten ki balatho na ki kot ulong ba kani ka tamasa ka kring phai ki breu namar ki don ki kot ki balalut no ha ki dukan di kot hanen ka sngi papol ula ai jing mudro ya ki nong paniaj ya ka literary festival bakin penlong no ya kani ka festival ha ki por bomdon exam ki khna khnang ba ki khna school kinla manwan manisim banta kani ka litfest arjar arpusan kalong shisha ka ba chongkya ka wei na ki daw kalong ba ki bon ha ki visitors kinangon jungo na bar jong ka jelajungi but kasin ka ba ningkong ba ki yo penyu ya ki got kamtam balatho de ki try muluk te ngai diru la wan banya shimbata hakaba ulie but snow ya poetry jonga sha ki nong snap won na kini kidai ba na shaba jo kathan shatai lamingi te bat kani ka yo de kot lagi ni bookstore ru pinlam ye ki kot ki ba kham nyar bat ki ba lang dang kham thamai ki ba ngala thit bun na ki bat ngai ka library jonga personal collection kan ang khabus pa chuchu dagi ki got ki ba kumba pinui bun kini gidai nong tho ki ba bit ha dagi keduk mentan jari kedo Sanjoy Hazarika ralte gidi ki nong tho ki ba snar bat ba shemphang ba bat akom gani ka juk ka jingdan jong gani ka fest ka pen mau yani ba ikot idai spa ba ka ba yaine ba hak percaya ke beriu kilalong rau ya ka mobile phone bat ke internet kani ka jing penslur ban kuliah kedai ka wei ka ban yarap bagi beriu kin penyar biang yang jengmut jengti hai biang syukabor jong ke jengmut dur kepala ban tang limba ke kedian balatho keberi ikot Kumna view ibat ada compare gini kisna melada ada kamu try kalau ring susu pagba kan kisam lah ki pagba ki bod bah but nak ki bookstore ki bang harum dan ki kot ki ba pan ki ba yetu ba kalut no nen kasni katahi kedai ka jing kedau ya ka jing kring jog ne lit fest tangkawai ka ba ngasbo di ban ajumut syaki organizer kolong ba ngin persang aga sin panwan ba kani kanum ya taku bat kapur exam joki na school namar katahi ka khanglat pat digitu ki students ki ba dapat mengkrea exam nak ba kin wan ka fest mar kani kedai ka fest ba fair nak wi pat ki festival jinge shat ke jinge kemen ke jinge raji na siau ka biang dan rai nalor kata nidot kamru ya kajing jar bat kajing kenja ha kajing pulie bat kajing dai ya ka bocah biang bat ka bocah mundur